Bluit mih biang sa kawei ka jingkoh khwai dohkha bad ka lucky draw kaba hit bha mynta u bnai ba hynñiew ha Manai Rangchken. Ha ka jingkoh khwai dohkha haduh 15 tylli ki lak bad ha ka lucky draw pat haduh 10 tylli ki lak. Kane ka dei ka lucky draw kaba hit bha mynta u snem. Ym pat ju don ki prize kin don haduh 10 tylli ha ka lucky draw. Te paralok sngewbha ïa peit haduh ban kut kane ka video khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba kham bniah shaphang kane ka jingkoh khwai dohkha bad ka lucky draw. Mynta ngin ïa pule ïa kane ka notice. Ka jingkoh khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah K Lyngkhoi, Bah A Ïawphniaw, Bah Shroi ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka pung jong i Bah K Lyngkhoi, Manai Rangchken, East Khasi Hills District. Ka dor jong ka tiket 1500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Ka tarik kan dei ha 11 tarik jong une u bnai ba hynñiew, 2026. Ka por kan dei naduh 9 baje 15 minit mynstep haduh 4 baje janmiet. Te ba ïoh nyngkong ha kane ka jingkoh khwai dohkha un ïoh 10 lak tyngka, ba ïoh ba ar 3 lak tyngka, ba ïoh ba lai ha kane ka jingkoh khwai dohkha un ïoh 2 lak tyngka. Ba ïoh ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 1 lak, 11 1 lak, 12 1 lak, 13 1 lak, 14 1 lak haduh 15 1 lak. Ba ïoh ba 16 un ïoh 30,000 tyngka. Te nalor kine ki prize kiba heh kiba sngewtynnat dang don sa ki consolation prize haduh 20 tylli 5-5 hajar tyngka marwei. Te hashwa ba ngin poi sha ka lucky draw ngin pule khyndiat shaphang ki aiñ ki rule jong ka jingkoh khwai ha kata ka sngi. Ka don haduh hynriew tylli ki pung, yn pynkhwai ruh ha baroh hynriew tylli ki pung. Ka sngi ban wan buh jaka dei ka 10 tarik bnai ba hynñiew 2026, yn sawn shuwa da u temporary sticker ha ka 10 tarik bnai ba hynñiew 2026 ha ka por 11 baje AM, ngin ai por 1 kynta ban weng ïa u temporary sticker. Te lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai na ka liang jong ngi ki nongpynïaid, ngin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem prize. Ym shah ïa kiba nabar ban wan die ja sha kwai soh biri sikret mar pynbuaid khlem da ïoh jingbit da ki nongpynïaid. Yn shah tang ïa kiba die wieh, die khniang ne die tiar khwai. Te mynta ngin ïa phai sha ka lucky draw. Te ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai ïa ka ha ka por 3 baje janmiet ha ka 11 tarik bnai ba hynñiew 2026. Ba ïoh nyngkong ha ka lucky draw da ka brand new Bolero lane da ka song pisa kaba 10 lak tyngka. Ba ïoh ba ar da ka brand new Celerio lane da ka song pisa kaba 5 lak tyngka. Ba ïoh ba lai ha ka lucky draw un ïoh da ka brand new Alto K10 top model lane da ka song pisa kaba 4 lak tyngka. Ba ïoh ba saw un ïoh da ka brand new Alto K10 lane da ka song pisa kaba 3 lak tyngka. Ba ïoh ba san ha ka lucky draw un ïoh da ka Alto K10 barim lane da ka song pisa kaba 2 lak tyngka. Ba ïoh ba hynriew un ïoh da ka brand new Scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Ba ïoh ba hynñiew da ka brand new Scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Ïa kiba ïoh ba phra, ba khyndai, ba 10 da ka brand new Scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Te ïa ki tiket jong kane ka lucky draw phi lah ban ïoh tang ha kata hi ka sngi ka 11 tarik bnai ba hynñiew 2026. Ka dor jong ka tiket 250 tyngka shi tiket, 500 tyngka ar tiket. Te kino kino